Kebetulan hang ni napo kasenong lapalang kabadai ketika konstituensi napo penusla ke konstituensi jong u sembut menteri rang ba jongi ba presiden tensong kamdei bagi bawan hang ne barok hot kidai na ka VPP henrengi wan don kibadon katukane kila don ke kenhun VPP hang the henrei don ro bon kibadon hang ne kibadai na kiwei ki kenhun tang gawei ke jingsngau kebangiwan lang hang ne kadai ba ngi krisyan ya kane ka daw ba hakabaya dai bat ke jing dawa jongi ya ke jing review ne kata ke jing pej beni abiang sa chisen ya kane ka reservation policy sikentian nganong mamangaru de iwei nga dai Dr. Basida Masar nga hikay po Sinantinis College handai suwai kata ngaru ngala sya kata hakane ka reservation policy hausnam arhajar hakabang ngala dai banyo kam kum ga lecturer sa po Tura Common College henrei ngalong baar ibayo e kapos pat dei balong kamadin jonga ibadai ikaru tenang lakli balai mo bangalong baar kapos kada natli balai bangadu ki ong nakadaw jong ka reservation policy kadai kata kabha jong ki wala de kidon sadin maknaru ba kidai banyo tengi latip halo ka reservation policy bad ngasyo sarong ba kine ki long keme kine ki babe bathem ngamwas nyoy ai bangong taru ki bom nang bom staru ki sutho bakane ka reservation policy ngila dei ban penkela nakadaw ba lada kam long kumta kibabun na kini kibalet school kibalet college kibalet pule kibalut kikime kikpa wala de kiduk ru kikrisan ki ngin yo kam hadin habut te da kawe ki jengut kine kibadon hang ne kilawan lang nang thena la palang kabadai ke konstituensi jong iba prestun ngampen rem ye henrei ngaku abanong ru sikenten hang ne bangi kmelenti ba mairu idai ukhasi ku mangi udai uparawar ku mangi wala dai sa hasoru henrei kane ka daw pat kadai ya baro lang jong ki khasi jantia jongi te sikenten hajing sangi la kmelenti ba in kiren halor kani tangba hadu mentar ngimpat sngo nakasujung henrei mangi ki paj ba apat wala dang imnon nga takabor ngiwan lang ni banay ka jingkersyani baden nang ta hakabedai bat kapule puthiru kamdon ka development ka bathikanai hadu kata daki posna menta nilayo ya kane ka nilayo ka state ka bapura henrei ka way ka government college ru kamdon hang thea po penusla constituency jing tebun ki bangim ko abanya kiran hang ne namar ba kawai ka suan nga ong biang bangi kuwa ban krisyan ya kani ka reservation policy tenang kata kadaw ngiwan lang hang ne ban ngi kuwa hiro bakane ka jingkran jongi mentanga kran nak menta barok kho jong ki badon hang ne bat kin thai bat chenrang bat samla bat khana balada u minister lane u MLA jongi unpej ai bu unpej bangi don kam ya ka roi ka par hakati ka than jongi ru balada ma i ila male nei to ai ba inle lang ya barok kho bat khantam ya constituency la jong long live bye